Kenang ban kyntiew shu ekilat pyniasoh nakabenta kinongshong hagitan khappud ka MLA ka setengah saipung ka kong Santa Mary Syllad hagkat nyotrik jiliu kala pelipat ba ya ka jingkieng ya kejan halur jongkawa Amsngad hapo kosnong rata cera East Giant Hills District. Lingba ka jingbay tingkad ang sorkar jela hapo ka Interstate Border Areas Development Program ISPADP arjar plie arjar sang ya ka nega jingkieng ya kejat kan yarap shibu ni kinongshong shnong kibasyong basa hagitan khappud hakabay day baka pyniasoh kamtam nakabenta kinongshong shnong jongka shnong saitwal. Habakren haka jingalang plie ya ka nega jingkieng ka kong Santa Mary Syllad kala pertu ya ka jingtori shitom jong kinongshong shnong bat ko Office Border Areas Development Officer BADO klerian halur ka jingatri lang ban pentikna baka nega project kan long ka basaiso da ka banjur ru baka nega jingkieng ya kejan kan ka jing syakri haka jing pyniasoh kamtam ya kitu ki basyong basa hakitan khappud. Kala banrap ru baka nega jingkieng kan pyniasoh bat kampenjan shushu ki brio nakashnong saitwal syakishnong ki ba marjan ki ba kentup ya karata cera kyang bat ki wei. Na kaliang urang ba shnong karata cera uba penklan dahar haka jingkren ulay ro halor ka jingla ban pentrekam ya ka nega project da ka ba penpau ru bahashwa ki nongshong shnong na saitwal kilamat ya ka jing ka ba kraw ban jam lingba ya ka nega jaka ba ki nongshong shnong karata cera ru kilay kenduk jing ban poi shiliang jongkawa na ka benta ki kamryang henry menta ki nega jing kila kutno da ka jing pli ya ka nega jingkieng ya kejan.